Hello paralok wa maya, kawei toh ka jingsngewsih, kane shi sngi ar sngi toh wa mih ka ktien kawa ong toh MCE channel bamsap. Te kawei kawa ong ïa phi sngewbha paralok, hei jaka ong phi MCE channel bamsap sngewbha phone sha nga. Lada em ka ram wa sah ong phi sngewbha ong ïa nga, wa ïa kai phi. Te kawei kawa ong ïa phi toh wa lada nga khut ïa phi, lada nga kular ïa phi, wei nong ïa phi, shong hok phi ong toh MCE channel toh bamsap. Hynrei nga kat kitu ki paralok wa ak video ngam em u khut o lane men em u ong ïa ki leh ak video nga wei nong phi kat kate te ïut o la ki. Shi katu ak video leh bun kitu ba hi ki noh ak video wa ong chawa nga, nga kwah mih nam ha pyrthai wa sla pyrthai wa em i. Te nga mada ong ïa ki, mada ong ïa ki toh u chah te chah o tang ka nong men ïu e phi, te ong ki um pher tang u ïu u mih hapoh YouTube. Te nga mada kam te nga te chah o. Mada chah ki te ak video ki nga. Mada ak video ki nga hadien habud kynnoh ki nga toh nga u nong bamsap. Kawei paralok o kwah ong ïa phi sngewbha. Lada chem hok phi toh nga wa khut ïa phi ong ïa phi nga u e phi da ka nong, lada em ki kam ki te kyntien ïa phi nga u ïa ka chwa ïa phi. Em ka hok ïa phi. Ham ju kynnoh re, ham ju iklam re cha kdong cha chnat. Nga tur u bru heh, tur u bru sorkar, tur u officer, u ïoh phi klam re klam siew ïa nga cha kdong cha chnat. Nga u khynnah, wa ïa phi leh kat wa nga ïa mon phi. La ong phi ïa nga cha kes lam em eh, nga em re kiti ki heh ki haiñ ki pleader ki waroh o. Wa ong hatu kut u ïa chaiñ. Nga ong phi, ïa phi nga ka chwa ïa, ïa phi nga, nga na man u khynnah wa doh u duk, na man u khynnah wa pyrchang u khih. Ka ma mar pyrchang u khih, bun ki paralok ki u kwah ak video nga mada chah ki hynrei nga jan ki lok, hynrei dai ki nga. Ong ki nga toh u bamsap. Na stan kong hachwa u chah ïa ki ong pait ngam ïu e nong phi ong ki um pher ïa te. Tang u ïu ak, tang u ïu u poi u YouTube. Te khublei shibun la ki paralok kitu ki u boh status ïa itu i comment wa ïoh phylla, i comment wa rap ïoh phylla hapoh katu ka film wa Pynkhon Khynnah Skur, ha katu ka part kumor ka part 23 re, part 24 re, wa em di comment ong wa mih itu pun u pra film ïoh nga u phah delete ki video. Mutip kan hi daw. Te kat wa kam te, tong phi khublei shibun ïa kitu ki paralok ki wa share ki wa boh status ïa kitu ki comment, ar tylli ki comment ki wa rap pynsngewsih ïa tu katta katta. Khublei shibun ïa phi paralok wa shlur phi, wa kloi phi u boh status kam itu. Mut katu mut ka dak ka chin u pyndaw phi ïa ka channel. Pher paralok. Nga kat um em o hi um dap biang kat em o hi pakla pun ki jingkynnoh ki wa chah kynnoh. Phi u ïa boh status, phi u ïa tainia, phi u ïa phone, phah unsubscribe ïa ka channel, phah unsubscribe, bun ki te ki, bun ki bru ki ong ïa khi mas bun, em ki phone sha nga phah unsubscribe ka channel lo. Ka channel mi. Ong nga mutip ho. Ai leh ki kat wa leh ki. Bun ki bru ki phone, tur ki bun ki bru phone. Em u leh bru phone. Tu phah unsubscribe ka channel, ka channel, ïa, ka ni ka MCE channel. Te nga paralok lada ym ïoh suk phi, lada ym ïoh suk phi, ïa phi unsubscribe, lada ym ïoh suk phi, ïa phi dang pait ïa kane ka story kawa i leh i. I em ruh leh ïa kane ka story pynbor ïa phi pait paralok. Ïoh phi u tim, ïoh phi u tlar. Bun leh ki paralok u ong, i chapoh film kam ni mas bun, cha pyrthai kam no chait mai. Nga tur nong ïalap. Nga tur nong kreh kam blai. Nga man u YouTuber, u chna ïa ki story. Sngewthuh phi kine mat kam ka action ne pynïoh i. Nga phi men em u bru wa ïa u ku. Lei bha hi bha. U bru wa ïa u ku, lei sih chi bha. Lei bha chi sih. To ni daw ïa ki u ong phi kam te. Te kut hi te ka jingsngewsih, ko mih katu ka khubor, ko wa ïarsa hapoh u ni taïaw, u ni taïaw. U da dep, na u ni taïaw u da dep. Mih katu ka jingrisa wa phone ki paralok sha nga ong ki ïa khi mas bun. Kam ni u send ki sha nga ong tip bara paralok ngam tip ïa daw. Ta ka ter paralok lada sniaw phi u bakla o, lada sniaw phi wa sa ram o phi sniaw ba phone nga, i ba ka ram phi. Lada nga kular hok ïa phi to, i pisa ïa phi. Tang wa kynmaw, pa ïa boi em ruh ki kyntien u kular ïa phi, i pisa ïa phi, ïa boi kynnoh phi nga bamsap ïa boi ïa to pap phi. Nga ka wi ong phi. Wa ong phi nga chah video wa mei, chah sngewbha director, chah wa nga, chah wa nga, kwah u mih kam te, kwah u ak video. Man da diah phi chah, hynrei kynnoh phi nga te bamsap. Nga phi, lada kheiñ pathan, lada kheiñ u pathan, ka bai kamera 3000. Shi sngi ruh ka bai kamera, katkam i jinglai kamai ki paralok kitu kiwa em kamera. Te nga ong ïa phi itu video ak lang phi ïa nga, iwei nga ong ïa phi wa ïoh da ki, shi sngi wa ïoh ki, iwei ïoh ki 600, 700 iwei. Ïa phi tip. Ïa kheiñ ïa ka bai kamera pujar eh. Te nga kat ong ha ïong nga ka channel ak ki, mynnem kheiñ ïa ti nang nap kat tu nei daw em him nong phi. Hon manda dep, hon manda dep te leh phi nga kamne. Te ym pher paralok, khublei shibun ïa ki paralok waroh kitu kiwa share, kiwa klam shaphang ka MCE channel to um rap ko. Hynrei kyrmen lada to skit ka MCE channel kum rap nga ong ïa phi tang hapoh kane shi snem em re u kut ko. Haduh kata ngan ong ïa phi. Lada kam rap ko tang pait ïa boi ïa, pait ïa boi ba than klam peit ïa phi ïa boi ku ku chok chok ko ïa boi ïa yang phi chalo ti ba than ïa ti ïa phi. To em ruh ki ktien maham to po, to kat haino poi me ki ktien maham. Ki ktien maham pra ak film hi wa ong nga to kat haino poi me. Ong nga poi re paralok sino sino le. Nga poi ha sah sniang ak video. Bun ki ktien maham. Wa phone ïa nga kan kan no sin rap re ki ni daw ym rap o. Wa to da comment chwa o ha. Da comment chwa o. Da comment chwa o hapoh YouTube te ngam em rap o. Kam no rap o. O comment o itu te se jit kit nga la to nga wa. La da to hi nga wa sngewthuh te da delete o. Tang wa kat wa to wa em kata ka jingpynawri. Ïa kitu ki video kiwa da dep ak waroh kitu paralok nga wa kynnoh ïa nga bam sap da dep delete ki. Kata sa stu kini ki em kynnoh. Te boi le kini kiwa ak hadien boi na kynnoh ïa ki. Te katkam te paralok nga ong ïa phi kane man ko kawei na ka dak ka chin ko wa nga husiar o le ki kam kino ki paralok. Ki nga husiar o kam no le o. Khnang u lait ïa kane ka jingkynnoh bam sap. Manda saja ko kam ni te, manda ong ïa phi to cha wa nga video poi sunong ri nga te hadien habud manda em ri ïa to ong ïa phi bam sap kam te saja ko.